Ujumai bajur menta kasngi ban ka porjan mit ulak henyu. Ha ki benta jong ke Sichuan hari China. Ka jingklan une ujumai kala poi syakan riu poin pra bad hadu menta layo jingtip. Ba ki baklat kila don hadu lai paungun. Bad langit kindang don bun ki bala syatam ne syaban na ki jing tua ki ying jongki. Kum juru dari Pakistan menta kadan hapdeng kejing bat kejing kerdu bam. Namar kejing shlai ke bajur ke bala shimno hadu shi hajar ngontam ki mensim brio. Ki scientist bat ki wede ki ngeng. Baka daw baka bor kemaring ki jiak haka kadai namar ke global warming. Henry ujisu ulade banyathu lupa hajar senem tam menshua. Haswa baki riustad kinlab na yakren ya kita ki global warming. Ujisu ula depan ya ka warning na ka benta ukhun benriu. Bahagi sngi ki bakadu kin don ki jingkenyo jumai. Hashibun ki jaka ki thama kanem sniu. Kabaphinna ban pulehi na umat hayas arpusaw lennang. Bat ngiyo yakane balanang yai pendem yaka kabaka ktien ubelei kalaya thu lupa. Hato ngidang don por mo ban le lengai. Ka jubab kalong ngihapan penkre kenang balada jia kano ki jingjia ka jing jongi. Bat lada ka jingyap kan wan lap kendit inlong ki balakre. Keri China bat keri Pakistan ki bahap hakane ka apot pas ngeusi. Gidei kiri bemarjan bat ngi. Tungin mau banduai ru na kabenta jongki kamtam na kabenta kito ki bedang ki bakendu jing na ka jing kerdu bam kamtam keri Pakistan.